Kajing pen krek ya kajing seng KGP sinot sepni ka baar puar halai ring au kelanang ya syaprang kipai ublei bat kino yalam jong ka balang pestrian lai ring au kumjuru distrik har ashnong bat seora presbiteri kilabun kambha hakani kajing pen krek haka santarek uluber araja arpusau MLA ka seora konstituensi ba kibin Emilium daladehi ringkat bat kinong krei jong ka balang bat katukat ni ki officer jong ka tanat sarkar kilalai ban jurip ya kijaka bala perkrek kamtam ki surok ki lenti ki sengking ki jaka yang kali ki umbam umdi kanang ba haka sipo tarik uluber arja arpusa kabade ki jeseng sinot halai au kanyak bet klam kini ki jing deko kanang bagi pai ublei ki bawan syakani ki jeseng kin bit kin biang habaro ki jing don kam hawai ngiu ba kini lambat ki pai ublei ka balang pestrian lai ring au da ka mensiem ka bashir ham kila treshi tom ban penbit penbiang ya kani ki jeseng sinot ka bawan hakani ka balang shnong. Bat nakal yang Reverend Elnong Road ibalong ipastor insyad ila penpau kejing songu cisya ya ublei nakadau beladan rengkat bat kabalang hakabalala ban penyak syakmat ya ki kambaro kibedei kejing penkre ya kani kejeseng sinot halai ringau bat hakabedei bat kejing khu jing suba nakal yang ipastor ila kerpat ya ki prabangai ki bawan syakani kejeseng baki numpret plastik kulumar haginu kinu rei ban jarak ban suraka kibaru ya ki sala songya ya hakijaka ke ibet ide kanang bakan long kejing khu ya kamariang hi Arsnong bat ya kasora presbiteri nilai sim ya ka jengkit kli ya ka ban penkre ya ka ni ka jengisek sinot ka ba aqua ka ban long hakane ka balang halai singau bat ngidap daka jing sngongu uru ya ki departemen repair ki balaya rap yangi hakane ka jeng penkre bat kerpang kinong mi khmat ki ba i jongi ki basim ya ka jeng lam khmat nadu ka sin jam ka baningkong ka bangingi penkre ya ka ni ka jeng iseng MLA MDC nang taru nakaliang jong urang ba sinong jong ka sinong nang ne nalai rengau ki para kenhun balang ki badon ha ka ni ka sinong ne alai rengau bat kinong song sinong baro hapo jong ka ni ka sinong lai rengau nadu kinong yalam kinong sensyar hakidong beper jong kani ka snong halai reng eu kila aya ka jeng kersan ka barat ba ya ka balang lai reng eu hi bangila ban ya chaprang hakiliang bara na ka bentakan ni ka jeng penkre ya ka sinan ban ngi penpau ka jing sngongu ya baro ki bayadon kti ki balong kti kamon kti kadiang naka bentaban penbit penbiang habaro kiliang jong kani ka jeng penkre ya kesinat bada ka jeng isen ai ka jong ublai kum bakalong menta ngis ngau ba kala ai ka jeng ngau hun yangi ha ka jeng penkre ngau thu namar ba kilenti kisengpieng sene kilong kiba rit kiba long tang ka wei kalenti kabawan na shilong dekat ka jingiseng snat kaba kibabun kikali na ki presbiteri beper na kidong nagisnong beper bat ngisngau thuru ba kane ka tarik ka bangi pedang ya kasinat kamdon kanu ke jingyat tengku bat ki weipat ki sinot hapo kani kari khasi jongi bat ngi sngow thu namar kata ba upai ba obobun uban wan om tang naka sinot sep ngi jongi hanrai naka KJP sinot mi ngi
naga KJP sinat pedang bat naga ribhoi sinan para bangai ki bai ki jongi ba kin nembret kulmar yaki tiar song ki sla song jalan kinu ki tiar ke ba ki kum ki plastik ki bilar henrengen bu hakini ki jaka ki ba ka balang kala pengkre bat kum ju oru haki jaka ki babit babiang khnang ba kan long ka jeng khowat ka jeng subaya ka snong ka thau bat ya kane kalenti nadu shilong syadu shene shalai chung Bat nakaliang UMLA ka seorang konstituensi baki bin Emilium ula ai ka tu kan ki jingkran da ka ba penpau ba idap da ki jingkemen ka bakrau ha ba UI ba ka kam kalaya syakmat kham tam ha kan ki jingpen kre ya kan ki jesang sinot halai rngau ila penpau ru ya ki jing songu ya ka sokar ka balas ngap ya ki jing ut jing nam ha kan ki jingnon kam ki babun ki ba ka balang ha kan ki shnong ka don kam ha ka jingpen kre ya ka jesang sinot kham tam ki officer jongkat nat ludi PHE MECL bat kiwi department kibla telang rengkat nak benta kejing penbit penbiang ya kani ke jesang sinon bat ila ongru ba kejing pengkre kalong kajongi kibriu bat ila IT ha ublei trai kenrat ba kejing penjanai kan wana ublei bat cucu nak kaliang MLA jong kasara konstituensi ila ong ba kasurok kalong tangkawai bat ila kerpat ya ki pat ublei kibawan syakani ke jesang bakin burenti ya kejing betha jong kabalang kenang bakan pensuk ya kinong leit nong wan bat lai nak kejing thang kali bat ban lai ru na kejing Bana kalian ke jongi so ban penpau ke jing so buram ke pasikat dei ya ka sarkar plus ngap lem ya ka jing pensau ya ka jing dan kam ke bubun hapok ka snong ka thai barakowi zon ai kublei kerpang ya ki officers jongka tanat pildi PHE MECL berkumju ya ki ki department ki bengilai tre ringkat lah nadu uti snam aljar khat khandai hadu kini ki pemerintah ki belaya itre met pat mensi ban pinti kena bakane ga jin pen kre ka jongi kanang bobek berhenti te nakaliang ka jongi hoi ni so komen pemerintah ila yo ban wan ban pendep ya kanika final inspection na ka benta kan ki jin pen kre ka jongi ya kanika KJP sinot sapni but nakaliang ka jongi apang laptek ya ki kam roi kampar po ni ka snong ka thai brokowe ha bede ban jin pen kre baro kilalong ki bobet bobiang ke nakaliang ke jongi hi kumla kren nakaliang si pastor in charge mentan nakaliang ke jongi ngi syai kin tujur ke ki parabangej ki banwan syaka te ke jeseng khamtam ha ka si po tarik kata kan ke singu blei ba kin bud bej bud lenti lem ya ki e ki jung katha ki banakaliang jong balang ki ada pen pensngo lingba kilat pathai social media knang bakate ka si nakaliang ke jong kiru kanong kabayat bej renti bat nakaliang ka jongi ngi don ka jengkermen bas camp ba hakate ga sngi ka jeng penkre ka jongi ka belayat dagi snem menta ka da long shisha ka job lingba ka jeng trelang ka jongi barok lang bat kham tam lingba ka jam ti ka jong blei na jirong par kumang juong hi ka jeng penkre ka la benong ka jongi ki brio ndingi IT ka jeng penjanai pat ka long na blei na jirong ila de pan propose na menta ki surok na do snam alza khat khandai nila yo sanction house name arajar apuar ka jingkot jong kamang tingka nam tagi surok kalong nam ta kombasan kilometer kaleng sodong gesnong ka balakot la jan sipokulur na benta kan ka jingmang berkumju na ka benta ka umbam umdi na kaliang jong katrat PHE pada panmang house name aljar apo bat kamang tingka ru nam ta ka umbam umdi om tang nam ta kan ka snong la rengo ri kumju nam ta ka snong mokma ka balakot kombas sipokulur tam